Ya ro itrai sai sen pa ni kapor nga ai khublei fi wei baro haga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try unong pen em jingi u Jisu Christ ngadap ye ke Jisu ngo yo blei ya bangan kren bat yai kren ye ke ktien ke jong blei man pen sngo bat yai pen sngo ye ke ktien ke jong blei bat kham tam ye ke kerteng ke jong Jisu ka balong ke kerteng halor ki kerteng baro ngadap da ke Jisu ngo yo blei ke ne kapor ya ka bangan yo ben ya thu ye pi ye ke ei ka bau try la le men ba udon hagani ka prthei ke ktien ke jong blei ke thu no Matthews ke lanong ka ba sao ke de khot ke ba arpulai ter ka ongum ni baru Jisu la lek keleng ya ke Galilea baro udah hikaya ke snagok jongki udah ya lap ya ke gospel ke hima ba udah pynkhiah de ke jingpang baro ba ke jingkrau baro ru haki breu tiga nam jong ugala priang ke Syria baro balawan lam ha u kita ki bapang ba ki bangat agi bonjat ki jingpang ba ki jingkordit ba ki ba shong suit ba ki bapang bhor ba ki bapang yap Shillong de te ula pynkhiah ya ki clear buat ru ya u ki pat ba belin ki bana Galilea ba na Decapolis batna Jerusalem, batna Judea, batna Shillong ke Jordan ru de. Lukas ru nong ban riu ke dekat ke bakat kendai ke ong. Tiu tau pai ba baro ula persyang ban kta ya u. Na ba ka bor kala mino na u. Bat kala pynkhiah ya ki baro. Ngasu tenat ban perkat ya kene. Bahawa Jisu udan ha kene ke perthei. Ula yat keleng ya ke Galilea baro. Bat ka ba kham sultanat ha kene ke sngi ke ba menta. Bau try uyat ruat ha tu ka jaka ka ba pipidan. Haga tu ka yeng ka pipi syong. Haga por ka ba Jisu dan haga do. Ulong limited haga do. Uyat tang haga Galilea tang ha po ri Israel. Hendrai menta utrai dei syu haga do. Udai hau mensim. Badeng ta udan ru haga tu ka yeng ka pipi syong. Udan haga tu ka jaka ka pipi dan. Udan haga tu ka jaka tre ke jong pi. Haga kali ka pipi syong. Udan hagi jaka baro. Badeng ta haba udan. Tang ba usudan hendrai uyalap ru ine ka gospel jong ka hima. Padeng ta pia snow ini ke gospel pia snow ini ke ktien ke jong try. Bodi try ubayalap syapang kata ke gospel. Gospel ke bamut good news. Ka Khubor ke bakemen. Hoi ngabang ipet syurum seneng ipuli ke news ibit tang ka jing ya syok ya dat ke jing ya peniap ke Khubor ke basneu kumno ba ke economy ke jingpang ka wan bat kumno ka peniap ke babon ki breu. Henry haba ngiyo snow ya ke gospel ke dai ka good news ke dai ke Khubor ke bakemen. Ka bau Jisu udan hajan jong pi. Bau Jisu uyat aku tu ke jaka ke ba pi yat. Jisu uyat ringkat bat pi kita ke jing e jong pi. Jisu udan ringkat ha kita ke jingpang ke jong pi bada kita ke pi yat lang ba menta. Bat kam kut tang hang ta uyalap ya ke gospel kamut kadon ka good news ya pi. Amen. Kadon ka good news ya pi. La ka yeng ke jong pi ke jan pat jan pra kadon ka good news. La pi do ka kam ne pi syong samlah do menta pi pat yo ibriu kadon ka good news nam ta jong pi. Pilai syong kurim pi miok khon kadon ka good news na kam ta jong pi. Kadon bi ka good news namaru Jisu o ai ya ka good news. Ba ktin ke jong blai ke thu ni uda pynkhiah de ya ke jingpang baro ba ke jingkrau baro ru na ki breu. Bau Jisu haba udan mdei tang bau sudan ban supet ya pi. Henry udan ro ya ka bor ban pynkhiah ya ka jingpang ya ke jingkrau ka jingpang ka ba kenjado ka jingpang ka ba kenjaman sim ke jong pi. Compare kadon kerteng iu ka jingpang ke jong pi. Ka dei ka ba kumno ka wan na ek ngakwa banong ipi bau try te hau baro kita ke jingpang kin ja kin dam ke jingkrau baro kin kut na. Padeng ta haba try udan ya ka good news banle igi kamba haga jingim ke jong pi uji sa udan ni perthei uda pynkhiah ke jingpang ba ke jingkrau baro ru haki briung ngasngo ni ka por dan na pring jong pi dan ni ke jingpang ke snam ka juan me man lau snam ba bilatip la dei ke ni ka por ke lesi ke di ka por telang ka jona na pring jong pi ka por liur ka ni ke jingpang ka juan dengan kwa benong ipi na do ke ni ke sngi ke bamenta bahaba piyat baru utrai udan ke good news uang ngan pynkhiah ya ke ni ke jingpang bat ya ke ni ke jingkrau ke jong pi lashim snam ke ni ke jingpang kan mansyu kan ni ke jingkrau ke badan ka met ke jong pi kan ria no ba finlong ki breu ba khya khran ki ba ke jingpang kan mala asyu ben le trai kli halor jong pi ba da ktin jo blai ke thu bo da pynkhiah ke jingpang jingkrau baro tika nam ju ke priang ha ke Syria baro tiap nam ba ka nam ke jong trai ke bala priang ha perthei baro talada pila tip kat dia katakan nam balap priang talada pim priang ni kung tahu breu ba popular kung tahu breu ubala don nam shisha pido nong tadeng tahu Jisu mdei tang breu ndai de blai ubala tip da ka perthei barok kawai dan bampat ju asngoi ka kerteng ke jong Jisu le si hang ni hang tai dan ki breu ki asngoi kerteng ke jong Jisu ndai ka ni ka kerteng Jisu hi la kumnor ki breu ki la ju asngoi menor tadeng tahu dei uba benanam bat la bena ya ka kerteng ke jong ha ka perthei barok kawai
บัดก็ได้กันนี่ก็กระเต็งก็จง try ก็บ่ดันก็บอร์บันเลกิกำบะtin sebelah ko ang ni telawan lami uru kita ki bapang ki bangat hagi bonjat ki jingpang bagi jing kordit let's say pi kordit let's say pi pang pi kordit ke jingmut jong pi ka kordit ka mensim jong pi ka kordit ka met ke jong pi ka kordit lawan lami kita hau Jisu patu ai ba pi pin wan ni dala di hi show Jisu wan lam yala di hau Jisu let show Jisu pentip show Jisu ya thu hau Jisu ya kata ka ba pi dan ya thu ita ka jing kordit ka jing mut jong pi ya thu ita ka jing kordit ka pia leng ba ya thu ita ka jing kordit pi dan ka met ka jong pi ya thu wan lam mi kita show try ba katin ka jong blai kong ba kita ki be shong suit ba kita ki ba pang bhorru la se pi dan pring jong pi shong suit nu suit dik be pi na poi gitu ki por arba ji lai be ji tu khat ar do is lai be ji men step tu pim jinang yo thia suit wan pendik ipi pen sep ting ipi upen ki kum ni upen ki kum tai upen i da ka ni upen i da ka tai ba ka sngo ka ni ka por ka ba mata pi sep ting bhai nu suit ringa tip ya kan ni haba pi dan baru Jisu mdai syuk bagi ksut kin penting ya pi dai ma pi menta bagi ksut kin syap ting ya pi kan haleluya pi dan yu Jisu ki ksut syap ting yu Jisu tadeng ta tada pi dan ke jingpang ke jingkordit ke ba syong ksut ki ba pang bhor la se dan ikon jeng pi ba pang bhor kadang ni jeng pang bhor kadang ni ke jingpang ba syu khibor ba iman la ka por wanu bamman upen khibor kadang ke jingpang ro ka ba syukelon la ka kelon kamto teng pi la ha ba ka ding teng pi la ha ba ka namar kan ke jingpang ka basuan kum to chu yap thlap be khilon be yang to phim tip breu na snow kum kata ke jingpang ro kan ke sngi ha kerteng u Jisu kan khia no udan ukon jeng pi bapang yang ke jingpang pi ku slai pang u kelon be u yap ler be kum to kerthat kum to kwa brong pi ha kerteng u Jisu ne ukon jeng pi un khia wanam ku slai kom ngai pi kordit ke jingmut jeng pi slai ha kata men sim ke jeng pi henry wan lam yaw ne ukon jeng pi hau Jisu utrai le ki kamba baktin jom lai kong bar ki pang yap Shillong de pidon ki jing pang yap Shillong ha ka met ke jong pi wat ke jing yap Shillong ru ha ka ta ka relationship ke jong pi sngo ba pi et ma pi ne kurim jong pi ne kurim e ja pi le se kurim ong nga et ta manga ke ne ka breu ndai ne ka breu kam et ka don ke jing yap Shillong ka jing dei ka don ke jing yap Shillong ka ta ka men sim ke jong pi teng pi sngo pi et ja utrai teng pi point no ska prothai kata ke jing yap Shillong bau try wangan pynkhiah atau ke jing yap Shillong ke jong pi bau try un yo lut ya pi bagata ka men sim jong pi ka jing mut jong pi ka met jong pi baro ka long be pin IT lut au try kan long ka ba im ban shakri yau try met bat men sim kata ke jing dei ke jing ka sem ke jong pi mdei shu tam pi pin e kurim ni ban e ya kata ka breu ndang kwa ban ong pi ha ne ke sngi u try un pynkhiah wat ke jing shong kha ke jong pi ha ke ka relationship ke jong pi u try un pynkhiah ai ta ka jing pang yap Shillong bau try ong ni teu la pynkhiah ai ki ba ki le bot ru ha u ki pat ba Berlin na Galilea Decapolis Jerusalem Judea bat na Shillong ke Jordan de bat ha bau try ulong kum ta ka de ya pi ban bot yo kan bot yo la pi bot yo kini ki breu ki bot be yo Jisu ba ka Bible ge thu bau Jisu pynkhiah ai ki baro bala da pi bot yo try u pynkhiah ya ga do jong pi ba u pynkhiah ya ga men sim jong pi baro ba tin ke jong blai ko ong ne ngala puli menen Lukas riu ka de khot ka ba khat khandai ka ong ti u pat ba baro ula persang ban kta ya u na ba ka bor ka la mi no kadang ka bor ka ba mi no try maru try udan ka bor ba ni ka bor ka jong try ka mi no try ba ei bakta u try kata ka bor ka jong try ka pynkhiah kata ka bor ka jong try ka pelat kata ka bor ka jong try kawan rapat ken kata ka jing khia kran haga met ba haga men sim kadang ka bor ka jong try ka batut yang ni ka por pikloi ne men kata kata ka bor ka jong try pikloi ne men kata yo Jisu ka ni ka sngi ba nga kwa banong fila da pi pat ju kata u try kata no ka ni ka sngi kum no kita ong try nga kwa ban kata me try nga kwa ko kan rat try bangan nget hame try nga kwa gurai ban ngan shania no hame bangan pdiang me ha ka ni ka sngi ba deng ta haba pi le gum ta pi kata u try ba haba pi nget ka jinget jong pi kan pynkhiah pi haba pi nget ka pen sngo ba ken u try but to nget bo bleu dan te pinyo kan ya kata kanong bat ya kata ka jing pynkhiah ka bor ka jong try ka dan hang ni ka jaka ka pi syong ka bor ka jong try ka tuit ado ni khlemat ka tuit ka bor ka jong try pai ba baro ula persang man kta yo na ba ka bor ka la mi no ba ula pynkhiah ya ki baro ula pynkhiah ya ki baro mdan uweiru ubalat na kata ka jing pynkhiah mdan uweiru ba khlemat ya kata ka kamba haba ki kila but yo try haba ki kila khmi lenti ba utrai le ka kamba utrai ju pensa bo kho ya kita ki breu ki ba wahat ya kita ki ba bot ya utrai pynkhiah ya ki baro haleluya bala pidon ki jing pangum nom noro utrai pynkhiah pi baro lada ka de yang ka sem ke jo financially and spiritually pidon ka met ke jo ha ka no ka benta ke jing chi utrai pynkhiah pi baro ka yang ka sem ki kun ki ti kurem jo pi ka yo ka jo na dong shadong baro pynkhiah bam dei tang ye pi wat ki ba yang ba sem ke jo pi baro kin yo khia
yo ya ka jing penem ken haleluya da fi la pediang you try bagi ka bor you try nga sungu ka tuj yang ni ka por ka bor ka jong try ka tuj yang ni ka por haleluya kta ini ka bor ka jong try kta nget ya ka ni ka bor ka jong try kini ka bor kan pelat ya fi kan na ka depression kan pelat ya fi na ka anxiety kan pelat ya fi kan na kita ka jing sosi ka jing tang barok juga jing kan pelat ya fi na ka jing septing barok kan pelat ya fi na ka jing artutin barok u try u dan ha ka jaka ngakwa kan bangi dang keren nang ni ngakwa ba piru pin ya dwai lang bat nga ka ni ka por haleluya khabre bi jong khmat ka fi ra bro artli ki ti jong fi jong surrender khmat jong try ngakwa ban kta me ra ki ti ki jong fi ni ka por ngi ni dwai khabre bi khmat jong fi la ban dam kho siru ha ka tu ka jaka ka ba fi dan ha ka tu ka ying bapidan hallelujah try ni ki khon ki jame ki surrender try ni ki khon ki jame ki it try ni ki khon ki jame ki ngai try ni ki khon ki jame try ki kermen hame ki ngai me try hallelujah but ka bor jame ka tu ni ka por ka bor ka jame try ka tu ni ka por hallelujah can receive ya ka bor ka jame can receive ya ka ta jim sle can receive ko try hallelujah ya ka ta jim khya ka jame ni ka por hallelujah can receive ka jing suk ka jame can receive ka jing kmen ka jame can receive ka hok ka jame can receive ka jing khoi ka try can receive ablai hallelujah ka ta jing hallelujah ka tuj happy hallelujah ka bor ka jong try ka tuj ifi pen kya ifi na jing pang baro hallelujah na jing pang baro hallelujah jing pang crow jing pang shitam kita pen shitam kita jing pang bhor kita jing pang soj baro ki ken ria hallelujah hagar tengu Jesus hallelujah kini ka khon ki mat ka jing suk ki mat ka jing kmen ya ka jing kya met ba ben siam hallelujah hane ka clip mat ka munta try ngi ai ngo imemele ki kamba ka bor jame ka tuj ba ka tuj try hallelujah ka tuj ba ka tuj hallelujah hallelujah ka tuj ya ka jing im ka jong pi ngai ba ka bor ka jong try ka tuj ya ka jing im jong pi ngai ka por ka munta ngai ba ka bor ka jong try hallelujah ka tuj api ka dei happy hallelujah number pi duai pi ra ki ti pi ngai pi ta you try hallelujah ka bor ka jong try ka pelai pi na ro ni ka singi hallelujah pin bot you try hallelujah pin bot you finum sange ben bot you fin bot you tan do ka singi ka jingwan ka jong hallelujah banang taru shabam jikut pinya dan ba do hallelujah wanum sange no ban duai wanum sange ban duai kat bangan sange rongan nang ni henry mo pi pinangai piteng ban duai pinai piteng ban duai hallelujah hagar tengu Jesus hallelujah amen nang piteng pi ban duai nang piteng pi ban duai hallelujah ka tengu Jesus hallelujah